Hagasien ban nyngkong da mynsiem jong jingthrang ban kintiew ya pule puthi hapoh shnong thaw. Seng Samla Dangar kala pynlong da Academic Excellence Award RHSSLC kiba pas pha eksamin SSLC ban HSSLC bynta ban pynshlur kiwei pat ki samla jong shnong. Ya kani jing pinkup buram ki samla ki pas pha la pynlong khynnah trek Mynta benai naitung. Community Facility Center Dangar bau ba Himalaya Shampliang beri unang aibut ke tnad pule puthi ke sorkar ulai Mynta kumukong san berula pinkup buram ya prangut ki samla ki balapas pha nalor ba Shampliang lawan banyadan langru da urang ba shnong uba HSSLC bat kiwei de kiri urang ba jong shnong ba jong dong ka than bat kumjuru kinohi ka school jong shnong lembat kikimi kikpa Nagaliang uba Shampliang habakren jingalang ulai kuble ya Seng Samla jong shnong kabala shimi kani sin jam bandang pynshlur bat mynsiem ya samla puli lingba kani Academic Excellence Award RHSSLC. Thakti barakhoy thakti bajam. Congratulations. Today. Thakti ka dang ayo is na thakti lang thakti ka bajam. Thakti ka bajam. Nangta isambolang chongni Mynta dayomika hamfas thakti ka bajam. Ikon Samla Jungi Madaw snem kalong kabakertang sisya haka secondary level Ngilayo yaki kon samla baro kowe ka state yungi bagilale hado ta im shempoi perkat baka result kan poi hado prapo nyo point yue non percent bat haka high secondary ngiyo yaki jing pass hado prapo r point 0% katang lalong ka record Ado mentah kani bang input ciyo snow baki kon samla jungi baro kowe jela kila le ado ta naso bende ai kaburam sikino hikai kila tre shitam kila tre borba akajing kershan nakaliya ka sorkar yaki interventions ki paperon he Kila Wanrah ya kirukom hikai ka training no hikai baki no hikai pynlong shushu kiba kampro kam tebit ban pensapriang ya ka jingtip jongki syaki khon bat syaki khynnah jungi naga jing pet jonga alai i baki no hikai kila le kat bala ban Wanrah ya ka burom ban ai dan am ika school ke jongki kumoong ibaham mene irang pasnong yong baki kmi kikparo kila don benta kajing tre shitom jongki kon kade namar kane baro ni hab ya don jang kikmi kikpahiye kinong hikai school Bat kikon samla badai ngki kikme kikpa kibla kersyan ko kumangi yosyo ang ni kathan border jungi dan bon kilong yen kibaduk andai kala poi kapor baki kikme kikpa kila suto ya ka jing don kam jong ka pule puthi kikme kikpa kila suto ba klem ka jing nang ka jing sta Kalawe kikon yung kanlong kabaduk